Haka jelang dor barba ke sengkur wajri ke Arpunriu ke bela penlong hamadan dom maulum pendeng yong mairang haka khat sau teri unok pra arja arfusau la pen ngau ye ke kai pot trekam bad yau sen yang pisa kekur haka samoi trekam jong snam arja arfulai arja arfusau badru banjit nongkit kam bathamai na kebenta ke samoi trekam usnam arja arfusau arja arfusan Nalor kene kesengkur wajri kalapun kop buram yagi samla ki belawan ra nam bat buram ya kakur haki eksamen baki jaya ko baper bat la pensyong shit ru ya ka jing yalang da ka jing rai jing shat ki samla ki hepret na ki snat trekam baper jong kakur wajri Hakadi kesengi lai don lang doba Barkos Warjri Presiden Bathamai Ubaderu IAS Chief Secretary Berim Gejala Uba George Warjri Presiden Berim Uba Tyro Seng Warjri General Secretary Uba Prosper Warjri Bat Uba Rafael Warjri Vice President U Dr. Clifford Warjri Finance Secretary Nalor kiwe de Haba ajing kran uba Barkos Warjri uloong. Bau kumi lenti baka kur kandon ke jia teli baka jia trei lang bat ban bin rapru baka kam jong ka kur kam dei ban kot tang ha ka kur hindrei ka dei ban ai ka jing Shakri kum jo shaka Jaitbynriew. Ulakan tu baka pateng ban wan bakam dei ban sakut tang ha padeng hindrei ki dei ban be ya ka thong shakmat ya ka babha. Between lenti baka ki kam jong ka kur kenang ya shakmat kenang ya bha bat ken bet ki barok bat kham tam ke ai ke bang ikwa kalang bat ken khambon ki kor jongi ki bai don ki lam bat ki be tre lang haki kampur bat ka kampur kam dei kan ban khat kan marong bai bha moni brai moni ni dei ban lompat yo Shakri ya ka Jaitbynriew bro away bat ki ba ai nomor ngintei ban Kami nanti ban yok tang lade dan mangingi di ban ai jai Shaka Jaitbynriew Shakri kejungi bat kata kadai ke kamong demi menang pek je kata barok syakmat bat ki samla kejungi di badan hangde jadi kerpa tengah kalong bagi kena ke samla jadi ban kau Shaka thong wabha shanek syakmat ndai ban hun ha ka balong hapdeng ndai ban yai ban kwi nanti ban ya be ye ai ko bahha tam seba syakmat bat bangi ko kurri ni dei ban long ni ban mi tinuksa ki ba ai mun sin pat ya ki wei pat ki para ai ki kur ki badan ya ki wei pat ki kur khasi jan kia jami kani kadai ka kamram jumi ban ni dei ban ya kan mau ban yai tre ya ke ai ko ban mar mangi barok ni dei ban don kti atau nang penpaha ya ka ri bat ya ka Jaitbynriew prokoi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya